ki khubor ka bate CTV. Lawan Rashaphi taka Frank Motors. Booking open for the new Nexon. Visit Frank Motors or call 7045207973. Hakasin kabanengkong ka Khasi Hills Autonomous District Council mentaga kenti kala jiet kumba saupungut kisamla puli. Kumjuru wat kinong hikai haki college bakin long kum ki nong wat bnia hakabaya dei bat kapang jonga judgment rio. Halor kani ka Research Committee Education Department jongka KHADC haka arpunyo tarik benai risau kala khot application nagabantaban wat bnia hakaba baro kila poi kumba khandai pungut tam. Bat na pedeng kini la jiet tang kumba saupungut. Habaya keren baru chairman jongga committee, ubadai ru executive member katanat puli puthi jongga KHADC, uba akarnes sosyang. Ulaong baka committee kala betha yakini ginong wat benia bakin sedang no baru ban pendep hapo sau benai. Labu ya ka tarik bankut ya bantap iki proposal kalau arpo tarik jong mentau benai. Bada ngila kodru hak arpunyo tarik jong mentau benai. Ya ka interaction bat ki researcher bat akar popratrik lasyong ban screen ban finalize ya ki ban cakentup ha kani ka research bajungi bat menta kasengi hadin bangila jadi katuk abni dibalik ya kani research ngilai kendu lang biang iki ban ai katu kini gijing tha badon kam bat ngila dep ban tha iki na dong sedong bat ka basa man ta kalong satang bengin aino ya ka appointment order iki bakin yo sedang no bat ki banta ki ba de ban ja kini research tanlong ngibu sau benai bade pendep ini but hakini ki sengi kini kita yo nakaliang jung kini ki scholars borok khat ki bakan thobi ki professor ki kan thobi ki lecturer kan thobi ki scholars ke bawan ki field ke pair ki ba la sajid hakani ga thob mala research te nakaliang junga ngapan pau ke jing ai ku blai ya i Honorable Chief Minister jungi korat ke sama bala aingi ka fan bangin yo ban le research jungi kerpang CM modern borom jungi ba penyat sing CM bala sim ke jiki kli bat ki isi bor ko we ngilala ban yarai ban penyat chakmat ikani ka research kerpang ko ban pau jungi ko blero akni ko por kini ki member jungi tetap ki member jungi ki don lagi jong ki kam ki bakhia do kata ki don lagi university don po ki college ki don lagi jong ki kam but kila penut por ngala banong ngam julap ki professor jungi ki syang nadu spoboje adu praboje men dan rasngi bobot ru kumta menta kasngi ru nadu lai boje adu mantangi dang don ni ban perkhat ban pendap ikam sebenarnya aku beli kibar khot bata ka bangilala ban poi sedu ani ka banta kalau bang ingat maka de satang ka kamram jong kini ki scholars kini ki researcher ki ban pendap ala jong kamram rena kaliang jong komiti hadu mata ila banong bang ila dep ya ka banta ka ba kong santam bat ka ba buat nang ta kalong ya ikam ban budin ikam baki deban le baki bata ka instruction na po support lang idon kam pata ka bakdu kalong habaki submit iki purpose jungki la lagi proposal ka banta kalong bangin syong bat hadu bangin rayo ban pentingna ya ka jing pendap ka jungki ka research tenga ini ki professor jongi ngila dot ke jitmu menurut nak polisi, ngikwa bani tu ipi, tang bayu hak ni kapor bani ka tonaut lan ka jingwan jong ki researcher lan ki scholars ke ban kwa ban wat jitip. Kalau long ha ka
ka number ka bahek lu kata kata lah belum dai po ngut lan bat ka group bat ki simen long ladak king individually la palat spa number don ki group don individual ringi king baik kawai ka proposal dai po ki proposal te ni perkhan bala yo la second ni la sai kan long ban ka jingjok ba khaw ya ka research ka jungi te lada ka ni ka research jungi kalong ka jingjok sya ni perkharu banang peteng ban ngin bu no ta ka policy ngin sara saki isi bat khamtam dese ka wi kasni kani ka kumti tu perkhat ka mata kilawan ki ideas na ki member jungi ba let's say ka wi kasni kan long no ka center of research boka KHDC jungi kam di shoot tang ka tenat komiti ka batang i member ba rangut nila ban long no ka research center ta ngut pila sutu kan ngut la involve i scholars lan ki renowned scholars ki ba involve ban ni pek ban ya chakmat ya ki proposal lan ki research jungi ban ni kwa ban ni thui pi tang bun chi pun tang don si bun ba ki kamba ni dang don ban ya chakmat am ta ki research ban ba su ini di tang ibarit jik sedang berit re lada pi ti binia kadon si bun ba lada ki ba mata ki yo i kani kita ka tu dang kempat kan mau ya ka tu empat kan mau ka di ban le research ka tu ban le pan le te kini bor khoi lada ngidon apor banang tre su barangnya sekarang bala dang lawara dang polisi kawai ke isi dan kawai ke isi kan kita bagian ke research Nakaliang udkhot jong ka research committee education department u Dr. DRL Nonglait ulaong bagi paiba kidon kamban tip ya kaphang bagi nongwat benia ki deiban le kumha ka jingwat benia akabai deibat ka culture ka riti dustur ki baya hab bar ka jaj benri jongi nalor ki weipat lesi ka ba ki paiba ki don kamban tip kalong ya ki phang ba ki nongwat benia kim trai but ka council hi kum ka nong ri nong sumar dan guardian ya ka khandau ka siap ya ki sinong ki hima ya ka culture ya ki riti ki dustur jong ka judgment ru khasi kala bu ya ki phang bat ki phang ban rap ki bedai hi bat ka judgment reu but katu kan ningala ban kedai ho kan por na kam ta ga jikte jong ki pai ba ki phang ki bedai bat kan niam karukom ka shongkha ka shongman ka ktien khasi bat ki ktien tnat jong ka ktien khasi nang ta ki kur ki jan jong ka jaj benri khasi ka rukom sunshar ye ki shnong ki hima ki ilaka nang ta de ye ki hokiriti lande ki ka dor jong ka akor ki bangila ban ong haki haka tinang wei ki values jong ka jinghikai ki longshua nang ta ki don ki phang ki bedai bat ka jinget nang ta ka rukam bat khandau bat siap nang ta ki kaput katem ki terput tertem nang ta ki jaka don nam hapo jang ka bri nyotrep nang ta kum ki mau bena nang ta su ya ki hok her pateng dan ni ka rukam her pateng hapdeng ukhasi nang ta ki don ro ki kam jang ka wad bnia lan ni ki research project ki ba long ki bedai bat ka jingshna ki kam balasna ki jingshna ki balasna da ka kti nang ta ka bam ka di nang ta ka rukam sumar pang jong khasi nang ta shu siapang ki riu krau jong ka jaj benrio ki ba la let no kum kis em khasi but kum ju ro kinoy lam jong ka jaj benrio kum o reverend JJM di call right
kini kilong ki phang ki babon ya ki ba kini ki kumba laipopra lane saupongot ki nongwat bnia ki ba ke research committee kelajet kintrai to kita kilong ki phang kawipat ka benta ka ba let's say la bandan ki ba perkhan ba kini ke committee kalong ka balashu trai mukmak let's say kam dadan ke jing perkhing yi ki nuki rukam le jong kawat bnia kam dai kumta ngi lam tha ban bot perkhing ya ki rukam wat bnia bapaka lane ka standard methodology ka ba ki nong wat bnia kitab baki dan kita ki methodology ki bangi hab ya ka ban tha eki ban bot perkhing don ki ba yaj da ka ba nitep kawai niki rukam ka bangi khat ka MLA style dan ki ba bot ya ka APA style dan ki ba bot ya ka Chicago style ki ba ngakadau ha kene ka por nak benta jong ki tu ki ba tip ya ka wan bnia om e ki rupai ba Hendrai baru kinawat benia ki haban buat kat kum ka phang lan topik ka bedai bat ka jilli wat benia la kalong ka history la kalong ka ktien la kalong ya ki tiar basnada ka kti la kalong ya ka ruai ka siau lane la kalong ya ka literature lane la ka yedai bat ka science lane bat ka andro ki habot ya ka standard methodology ka bedai bat ka jilli wadnya joke nang ta shu karukam ban bu renti kadai bandong ka ba paka banda dei bandan kamat phang bandan dei bandan ka jing thirnia ka ba bnia dei ru bandan ka jing penkutnia ha ka ba la ban lap bakidan ki jingsem ki bat mai bat kum juro ki jing ai jingmat lane recommendation yakinong pule ki bala ro bandong ki jingmen toy ki bakraw si buan ya ka council kini ki jingtrei lane research project klempep ken solong ki nongrem lani ki materials lada bu agak tinawai ya ki ba ka executive committee jong ka Khasi Hills Autonomous District Council kala ban pensiong nongrem ha ka ba wanra lani penlong an yakino kino ki benta ki bedai bat ka jing embryo hapo uput usam jong ka council kabamat lada ong agak tinangway ban codify ye kiriti ki dustur ban long an lane ban sandur ye ki policy trikam jong ka council te ngingit skam ba kenika sinjam ba ka council kala sim kan long ka jing mentoy ka bakraw om tang ya kitu ki bayo ya ka jing rap ndrai khamta mi ga pule bat ek jik trekam jong ka council kita kilong kiba ngi kmi lenti kum uso jong kenika kini ki research projects la ki kam wat bnia ba research committee menta ka ai si kitu ki nong wat bnia pi habangi khot application na ka menta ban ai ki jing terwa way po way unong wat bnia lani ka kenhun wat bnia ki lajit lupa ya ka phang lani ka topik ka bedai bat ki tuki phang bat ki phang banrap ki banga klau lakdau mane te lada kadai ka jing terwa ka ba ibyang ngi lajit yake te ka wei pa ka wei ka wat bnia ka don la ka jongka kerteng jong ka wat bnia lani ka phang jong ka wat bnia ba kini ki kam jong ka wat bnia ki longbet ki bedai bat ki phang lani
ki department baper ba ka council ka don ya ka ban le namar ka dis council ka dei ka bor sensiar kumala ong mene kum ka nong ri nong sumar nong pech nong da ya ka khandau ka siap ka riti ka dustur ka culture kisnong kihima ti kini ki wadnia ki adai bat kita ki phanglani ki subject nani ki theme ta ti menta kum ka nuksa ka dis council kadang sudah ban penlong an yiki katu kan niki an kum ka rukom bat khandau mo ka land act nangta ka an hier pateng ti kini ki kam wat benia kinlong kumanga ong ladabu ak tinawai ki materials lane ki jingtho ki bala banyarab council ban codify ong no kum haka sensiar sinong sensiar hima dan kawai kawat benia kaba nle ya kawat benia ahlor jong kawai ka hima kerkom sensiar ya kata ka hima ti nakatu ka jinglap kanlong kanorim ban penlong an ya ka sensiar hima lani sensiar siem hapo jongka puat usam bat ke jeli jongka Khasi Hills Autonomous District Council kasyong man nangta ki hok her pateng nata ki hok halor ki khandau ki siap hakata kor kam kini ki wat nia kin yaram ya ka council tang ban penong an hendrai ru ban sanduri ki policy ban frame ye ki policy jongka council halor ki tu ki subject ki ba ya dai bat kini ki kam wat nia ngin ai menta ka sngi ya ka appointment but lasai ka sngi kila sedang bat sian hi hadin bakila wanra kila submit ya ka jing pedang jongki ya ka appointment bat kumju ru ya ka jing kular jongki ban pendep ya kawat benia kat kum ki kendan bangi rapo tingin sepelaj no 100% ya ka jing rap na ka silat ka ba dai ya project baro kawai kabat kawai ko kawai ka project kin yo silat tangka marwai kambat marwai lene ka team jongki kawai ka project kawai kawat benia kan long ka jing rap kan long silat ka kini kawat benia kamdai kawat benia ka bahe ka bangi ong ka major research project ngila ban khot ki dei ki wat benia ki bakham red lani minor research project bat ngilabu ya kapor ban pendep hapo saubnai kidon ki phang ki bahe ndrei ngira ong ye ki ba pidai ban trei tang ye ki mat ki ba phila man penpiang hapo ka saubnai ndrei kamut ba kinlong ki barit ki ba ngi ngin senang pej bat budin ye ki ba ka jing trei kan long ka balai biang ka balai kopura kat kum ka mang ka bangilap kular banyara beki council ka sem jing sibun ban codify la ne penlong an ye ki riti ki dustur jong khasi ka daw ko long ba bon sen la ju pensiong no rem ye kinu ki jing tep na ki reports na ki jing tho na ki kot kisla balatho da ki officer jong sarkar nong wain dai what ki customary laws ki an ki bedai berkariti ka dustur jongi ni hapsania ya ka Harvard report ni hab bansania hakikat jong ukit kantle to ka jing tho jong as khong phai ubadai u akhia jong ka judgment reu kala yarap sibuan handai kidang don khndiat menta tho isphang turat singro ngi haban pej bej jing tho jong ki nong wei siphang usngap sem ngi hab pej bej jing tho jong ki nong wei te kumta ka council ka i ba kini ki jing tho teng ki long ki banno siliang te kumta ladon kam ya ka wat benia
da ki trairi Syaphan ki trairi ban puliro yaki da ki trairi ban penlong an yakino kino halor ka wat bnia balale da ki trairi na kata kadau ka council ka sngau ba dan kam ya ka bakum kini ka wat bnia bat kini ka komiti ka ba kilajet yakin khot ban mi khmat na ki district ba phero pher hapo jong ka jili jong council khnang ba nila bar smutho ya ki jinglong na ki dong ki than baro hapo jong council